hak nok pais ngi juga khat pratari uyayong arja arbusau kamet jong wei briu kala pra Phom hadian bola Shah yu hak kali halat Umsaw Riboy district bat penong yu bon yap shen hak bala subaru bola Shah yu haki kali ki bakit mar bakhya nakadi jing Shah yu laong bagi ing terpeng bat ka krung jong te briu kila pra la ka jong wi kamet yap jong ni briu la ra Nongpoh civil hospital ban le ka post mortem ong ka kubor na ki pulit Kamadian ayo jing tip bau teu briu udai bertip kerteng kumupurna das kat kupna ka Aadhaar card bar udai na kasnong ranggabak hailakan di district jong kajela Assam. Kipulit kila pentip ya kapala jia syagi bahing jong new briu bat kidang up yaki banwan syam ya kamat yap jong u. Shu loong bagi pulit kidang tokit bania halor kani jing jia. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya